Kalong ka bas ngok khia ban yoi ba usnyam halang dhar ubalalong u MLA la lai samoi pad ubabat ya ka kam menteri jong ka sarkar jilla umla satya ban te la kam ya la ki nong trei party banam shim ya ka an halaka kti ki nong trei ka NPP jong ka Maya Club hapo ka snong wa ya jer kila pen I bor ya ki batlot bor jong ki wai pat ki party ha ka bakila khanglat khanglenti ya ki polling agent jong ka congress ba jong kurtong shimet u generous pasling da ka baberngem bersit ya ki baro arngot ha ka por menstep ha ka bakila thmu wan pendep ya la ka jong ka kamram kum ki polling agent kini ki polling agent kila yami na layeng la sem hanre kila sha khanglenti ki babon ki nong trei ba nong kersan jong umas nyab halang dhar u kurtong ka NPP be hadin balawan ki pulit kila lej on yikini ki polling agent ka congress but independent candidate kila yo ban rung hapo ki polling station Ba nga to dong sa jong ma den rostos le nga mano wana hini kam feeling ajen ta da sa ma ham da sa mudu ya ba to kari da da pra ga da mut nga peniam da nga pa ba ngam em lai ge hok jong bru nga lai ka kam go hok yong nga ta nga da sa mudu ya sa peniam ba ngam em to ba vi nga lai ka kam go hok yong nga ba sengah apa ba ya rabi nga ya kena yo imani sen bercakap ben yang haki pajak sengah apa ka di ni ji hai nga tak kuling ajen gini yo le ko hok yo nga ku be chupun ba ya rabi nga to te ni ku ten sin cha ngo